Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hinyo Trip Integrated Territorial Organization West Khasi Hills ha kajanmi jong ka arpotrik ujileo arajar arpsau hadin makalayo ya ka jingtip ka bathikna haringkat ka jingi trailang bat ki katto kat ni ki khot jong ka KSU kalayo ban bat ya khat sangut ki bar jela ki badai ni ka jela Assam ki bakin thom ya ki longkpa bat ki longkme haringkat bat ki khlung khna ki balawan lingma ka lenti boko shalangpi kat kum ki khubor balayo lum ni ki nongkit kam jong ka hitu laong bakini ki barjela ki latmu ban let ban trei shikithan nongjri borsora ki ba khlem da byang ni ki kot kisla kum ki labor license halor kani ki hitu West Khasi Hills kalamaham ting eru ki driver tourist bakim dei ban should let lanikit kulmar ya ki barjela khlem da byang ni ki kot kisla laong ru bahadin kani kahitu karalaj ban IT no yakini ki khat sangut ki barjala shendongston police station bakin phalit phai no yaki shisendon shalaki jong ki jaka shisho kahitu karadawaru na ka sarkar hagabe dei bat ki checkpoint ni ki check gate ki ban khmi ya karung kami jong ki barjala bakin long ki ba phikir bat kit khia bha khnang bakani kanam jiashu hadin habut udah betul. Apa nasi ayam apa nasi ayam? Malum nih. Cuma ya itu nih. Ini क्या वाला मालूम नहीं है Bahar ah. Apa? Bahar niklu. Phun sop dia tu. Phun enak ni. Enak. पहले आपका कागज दिखाओ हमको कागज नाम क्या है आपका हाँ क्या अंजुरा क्या हमको बेटी है हाँ अच्छा आपका नाम आसमीना खातून आसिमा आप नाम अब्दुल बादशाह अब्दुल आप हाबिल अली रोहिम बादशाह जोमेर अली नाम अजीजुल है अजीजुल आपका नाम नाम को नील बनो Reseng hadir mengira yoban. Yakini ki kapsangot. Timantang la dan menupo police station ni kapan IT no yaki. Ha apo jaga police station no Noston police station. Makin le ka kam. Di ngida kapat du. Kaptame ka sarkar. Ha baya dei bakani. Yi ke jingwan rung. Kertap ki jong ki bar jelana kapua. Ha ka jing bombiang ki kot ki selang. Iyo barung kat bamon hakani ke jaka bat ke jela ka jongi. Dikira kapari ke sarkar ba lakum no. Kiri ban bu ialah ki jong ki cepus ban kami ban pe ya karung bat kami hapu jong ke jela. Kadang ba ki bakum kini ki jajing jia. Kenawan Jesu nang ne sakman. Ngira kapat jor ke sarkar bahkan bu haklen sadong jong ke kat kala sadong jong kami khlaya. Bahkan kami ki jaka barung bami bat kilenti ya hakaba ki bana bar jela kinam yo lapsu ya ke bandung kat baman kenang ba ning yo ru ya kata ganti ke badai kar kontrakam angin sotu ba nginam ya kendu ikijing ba niyat akan ti ke badai de nak leng jeng geseng dang kita di kerpan keseng hitu West Khasi Hills ni don hang ni mata snong mau berengam hajan yo kar snong ruang ni hadien ba ngilayo jeng tip ba kidon ki banabar jela ki bawan ki ulang ba kan surok na langpi ki bawan mi shanok ston di ngila na kaleng seng ngila persang ban pun up srip na bata joki ba
ngin yo ban ya kendu nomor ki bun ba ki banabar jela ki wan ki ulang ba jong kani ka suruk lang pi te menta kamit ngi don hang ne rakat berkini ki banabar jela ki ba mut ban wan bela sya kani ka thang ka jongi te ngila persang ban wat jiktip la kham slem te hnrei menta ka jan mit ngi yo kendu ya ki ngila yo ban bat ya ki lai teli ki kali rangkat ba ki khat san ngut ki bri ki ba shong kini ki lai teli ki kali te hang ne ki don ki bala tang kumba khendiat ngut ki ba la biang ka arta le se ban bela ban sengi nari ka ba solongo na kalian jangi ka sang ba ngilap hang ne ba ngi obat rangkat ba ki khlung khna ki badang red ki badang dei ki badang hapo jong ka khat prasnem te na kalian ka sang ni sau khia sibun e habang yo I ka ba kom kani bat ondang le yo bat menta ka jan met ngila persang ban khmi bat pe ki kot ki sla jong kini baro khat san ngot ni sem ban ngila baro ki don ki jing duna nalor kata ka license ka labor license le ka weiru ni khlem yo te na kalian jangi ka sang habang yo I ki ba kum kini ki jingwan ki kerthap na ki we ki bar jela ki bon wan trei hakini ki than jongi le sika dei ka jing simsting ka jongi ba ngimla ya ka ban khmi pha na kata ka da sim ka burut kini ki bana bar jela ya ka ban ya nyom chikni ka than ka jongi ban wan bla klem ki kot ki sala te namar kata ni kum ka seng mta kamit ngi bat ya kini ki khat san ngot hang ne bat ngin pen phai no sindon ya ki namar kim don rakat bat ki kot ki sala ki ba biang hoj ngila persang la kumba katu kan epor katu kan ki singi hnrei ngimlap te hnrei ka ba so don bok e ba mta kamit ngi ya kandu ya kini ki khat san ngot hani te na kalian jong ka seng nginam sha da le ru ba kin le chakte ka jaka ka ba ki thumu ban le te ngin pen phai no ya ki sha ki jaka ki ba ki wan te ngi kerparu ya kini ki driver tores ki ba de ban kit ya ki kini ki bar jela ki ba wan na ki we ki jaka barwan belas kini ki than bakinda sobha bakinda pek ya ki breuk ba don rekat ba ki kot ki sla haswa bakin wan syakani ka jaka kimdai ban susha aklumar namar ba kidai ban keli haswa bakin kiu po ki kali khnang makan pen sistem ya kiru bakin poi hadu kani ka jaka bakin haban lik phai no sya ka jaka ka ba ki gidon na kalian jong seng da kerpat jur ya ki driver baro bakinda sobha ban sim khelem habaya dei bakani khamtam kimdai ban sukwa e tang bakin yo kamai te hnrei kidai ban khmi lam namar nalor kata ki babun hi kidai ki kali nakani kari khasi jongi ki babun ki driver khasi te ngi kerpat nakali jong seng bakin ya pilam omdei bakin sukit yaki kat baki yo tang ban yo kamai namar ba kini ki ek baro tang nakadaw jong kini ki kaliru ka pen sistem par pen jenjar ka pen yo lat pen sistem jenjar yangi ki briu ki badon hapo jong kani ka jela bat ka pen yo laru yakini ki bar jela ba kin yo bandrung kat pamon syakani ka jaka bat kani ka jela ka jongi te menta hangni ngi don rekat kini ki khat san ngut te na kalian jong ka seng ngin pen phai no yaki bat ngin IT no yaki ru sya ka police station bakin le ya ka badon kam